Yaro utrai. Hallelujah. Para bangai bi. Hakan ka por ka bekenta. Ka kubor. Bau mun sim jong utrai. Bau mun sim bu khoi ublai. U ai. Bat ubu aga donot janga. Ye ka bangan yo hakan ka por ka bekenta. Ban pensiau hapdeng jong pi. Bat ban ya thu hapdeng jong pi. Ye ka bangan yo ro. Ban sam hapdeng jong pi. Jong kene ka por ka bekenta. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki kon samla. Kan tebat shen ra. Uway po way baro jong kene ka por ka bekenta. Nga ong ipi. Umen sim jong try. Umen sim khoi ublai. U ong kum ne. Ai lut ki donut ki jong pi. Show try. U bau blai jong a jong pi. Bau long. U Jesus Christ. Ai da ka bat pet lut ka donut ka jong pi. Show blai. Ti pin sham pin yok mat pin yok pediang ki jingker ku nau try nau blai u Jesus Christ. Pin yok mat kita ke jingker ku ke bakan jablai. Pin yok mat pin yok pediang ki jingker ku ke bakan jaman se. Nau try u Jesus Christ. Ai bakan ka donut ka jong pi. Ka donut ka jonga. Ka bau blai udah kuat ban yok lut. Da ka bangin ai lut. Ai bau blai un yok lut. Ye ka donut jonga. Ye ka donut ka jong pi. Tu ai bakan ka donut ka jonga ka jong pi. Ye ka bau blai un yok ban syong kerhai. Ye ka bau blai un yok ban syong kerhai. Bau blai un yok ban shen Charlotte. Bau blai un yok ban shen Charlotte. Bau blai un yok ban yai sngow ba. Bau blai un syong un sa aga donut ka jonga ka jongpi. Na ong ye pi. How pi ngai u jisu. Pi ngai da ka donut bara. How pi pediang u jisu. Pi pediang u aga donut ka jongpi. How pi syakri u jisu ro. Pi syakri u try Jesus Christ da ka donut bara. How pi but u jisu. Pi but da ka donut bara. Nado ka man sim baro. How pi le ka mon ke jong blai ro. Pi le da ka donut. Nado ka man sim jong pi baro. How pi yeng na ka banta ka kerteng ka jong utrai Jesus Christ. Pi yeng na ka man sim ka basngaw shlor. Namar pi yeng da ka donut baro. How pi lap ka gospel. How pi try ka kam ka joblai. Ni try de ka donut baro. Ni lap de ka donut baro. In yo snyao. Kabor ka jingdor kat ka jong try. Kabor ka jingalan ka jong blai. Kabor ka jing shenshar ka jong blai. Kabor ka jing sngow ba jong blai. Ha ka jingem ka jonga ka jong pi. Kanu ka bangin le de ka bantau try. La ding le de ka donut baro. Ni le de kan do ka man sim baro. Ninyo snyaw ka bor ka jing shenshar ka jomblay. Ha ka jingem ka jonga ka jompi. Ninyo snyaw ka jing penshay bor ka jomblay. Ninyo snyaw ka jing kershan bor ka jomblay. Ninyo snyaw ka jing alam ka jomblay. Ninyo snyaw ka jing kershan ka jomblay. Ninyo snyaw ka jing hikay ka jomblay. Ninyo snyaw ka jing penshay bor ka jomblay. Ye ka bagyo I baka khti jomblay. Ka kershan janga ka kershan ya pi. Ko kihinmem ki janga ho try Jesus Christ. Ko ki para ki bait ki jonga. How try Jesus Christ. Na ong ye pi. Ublai kuwa ban yok lut ika donut ka jonga ka jong pi. Ni day ban pet lut ka donut jonga jong pi. Show try bo blai jonga jong pi. U Jesus Christ. U Jesus ubadai hok ban yok ika GM ka jong pi. U Jesus ubadai hok ban yok ika GM jonga lem jong pi. Hallelujah. U jisu ubadai hok ban yok ye pi. Lada pi ai lot ublai yo lot. Pet nga ong ye pi. Ublai usngaw bah eh. Ublai udah cham sngaw bah. Yang ala ye pi. Namar upan ye ka donut. Hapdeng ka jingem ka jonga ka jongpi. Udan kami ka donut. John da pila rai pi kut jingmot.
pi ailot ega donut ke jong pi ai de ke batelot ublai yolot ke donut ke jong pi ublai yolot ega jingem jenga ke jong pi habau yo ega donut kau mut ba udah yo lut bahara ya roi utrai haleluya pulih lang bat ngani ke pot ke bakenta ini ke ketien ke jong utrai ke keren nengkong yang alam ye pi ki bangai ini ke ketien ke jong utrai ngap ngan pen sngaw pedeng jong pi kata ke dei jing ruai sngaw sun ai ar kalanong ke de khot ke bakat kendai ki kintien ki ba ong kum ne ba ke long shisha ki ba bang bat ke ba tiang to sha skor ini ke ketien ke jong trai ke ong kum ne to yang to pertamen miet ha ke ba sedang ke jing ap miet to the no yala ka donot kum ka hakmat utrai ngashimini kintin ke bangas ngau tiang ke bangas ngau bang ke bangas ngau khun kau pen kedang yanga kini kintin ke baong kum ne to the no yala ka donot kum ka hakmat utrai para bangai be kong ki kon basus pa ajong blai ke ba i ke jong trai Jesus ka ketien jong blai ka keren ngi ka ong kum ne ka ne ka donut ka jonga ka jong pi ka bangin nang ban the lut show blai kum bangi the e ka ha bangi the e ka ngi da the lut ka bamut ka bangin da the lut ka bangin da ai lut baro ka ne ka donut ka jonga ka jong pi show try Jesus Christ ke ublai un champs ngau ba e ka GM jong pi ublai un champs ngau ba yang alam ye pi bun sin ni ki breu la dangi pang ni pan ublai tang ka jing pen khiap ka dok no jing ipat ka ba jingai no ublai ha bangi kendo jing bun sin ki breu ki duai ki kuat ban lai ki jing ka dok no jing ki kalong ka ba jingai no ublai ha ba ki mat ki jing tenju ki ba bun jai ka jing em jong ki ru ki pan no ublai bagi kuat ban lai no nga ong ye pi la pi pang pi kuat ban yo pediang ka jing pen khia no trai u blai pi tiep ne am u yit e ka donot ba u tenju ki khalai ke jong pi pule kata pin lam Jeremiah khat nyau kalau nang dekat ke ba chip help ngau trai bo blai ong trai jengi ong u blai jengi ong ngalong u trai bo blai uba yit bahai ke donut jong pi bat uba tenju ki khalai jong pi bat ban ai ka bainong ye pi ban ai ka jing kwa ka donut jong pi kat kum ka lenti ke jong pi kat kum ki sok ke jong pi pin yo pediang pin yo diang pin yo pediang pin yo diang kita ke jing kwa ka donut ke jonga ke jong pi para banget be hai ngaong ye pi lalu pi kuat ban yok mat jing pen kia lalu pi kuat bo bleng pen kia ye pi ningkong ai be ka donut jong pi ai de ka ba telot show blai u yet u bishar e ka donut jong pi u tenjo i khalai ka jong pi u blai sngow ba u chem sngow ba e ka donut ka ba khoi the gospel jong Matius san kalanang dekat ka ba pra ong suk uta negata ke ba khoi ka donut naba ken yo iyo blai u blai Ukraine ka jingsuk Ukraine ka jingkarku Ukraine ki kamba Ukraine ki kam ke ba krau ke jingo ha kita ke ba khoi ka donut ha kita ke ba bake ka donut ha kita ke ba yolot ka donut namar chisin ba blai yo ka donut ka jongpi upun khoi usai upun khoi bagan lang ka donut ka ba khoi chisin ba blai yo ka donut jongpi upun khoi ka donut ka jongpi utrai ong kum ne yang ai phi da ka donut barok ngin i nya ko the gospel jong Lukas cipo dekat ke ba arpun ya men i to men i yo to try jong me o blai jong me
Nadu ke tenrai ke donut ke shisha. Ijo blay de ke donut ke bahok. Ijo blay de ke donut ke koi. Ijo blay de ke donut ke shisha. I de ke IT Lord. I de ke bread Lord. I de ke I Lord. She sen baka donut jompi. Ka I yo try. Ka G8 ka I Lord. Go para bagay piye. Kani ka kubor nga wanra ani ka por. Ba mun simu try I. Bangan pensyo. Bat ika bangayo ban yatu apadeng jompi. Ika bangalayo ban sam. Apadeng jompi. Ngay ublen ker kuifi. Jong ni ka por ka bakanta. Umun simu try ongkum ne. I lut ka donut jompi show blai. I da ka bat te lut. Dia pinjok mat jingkerku. Pinjok pediang jingkerku. Pinjok diang ke jingkerku. Nak try. Bawa belai juga jompi. Jesus Christ. I bakan ikan donut jompi. Ublen da yok lot. Unda yok banda shenshar. Unda yok banda yak sngau baha. Unda yok ban syong ban sa. Aga donut ke jompi. Anda boleh yok ke donut jompi. Ublen yok lot ikan jingem jompi. Para bangai piye. Na ong pini ka por ke bakanta. Aku ak bantuai benda jumpi. Iba snap iba syashkon. Ini kubor ni kenta. Tuni duai benda jumpi. Try Jisu. Yarap ikilong kepa kilong kami. Yarap iki kon samla. Iba snap iba syashkon ini kubor jombe. Kerkhui ki ablai jonga. Yarap ingi wei baro. Kabangin ay lut ka donut jeng isyame try. Kabangin ay de kabat he lut isyame kopa. Pediang ni kajing duai jeng ika try. Belai jonga. Melong try jeng kimet kimen sem. Melong badai hak ban yo ka jeng em jonga. Melong badai hak ban yo ke donut ki jeng ibaro. Nga ay isyame try. Namia bleng depan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Yaro try. Ublen kerkhui fi, un kerkhui na mata keborang kacu. Amen.